utrai un ai jingjop yapi hakane katma. To ublei ujakop un yada yapi. To un pa jing yarap yapi na kajaka kentang. Un ai jingkan pam yapi na Sion. To un pen kan mau ye kijing terwa jong pi baro. Un pediang da kajing sebun ye kijing kenya thang jong pi. To un ai kat bakwa kat do no jong pi. Un pendem ye kijing thumu jong pi baro. Bangin yo risa da kajing kemen ya kajing job jong pi. Bat ngin si ya kilama haka kerteng ublei jongi. To utrai un pendep ye kejing kerpat jong pi baro. Ngala tips kem ba utrai un sa ai jing job ya ubala sle jong u. Un jubab na ka beneng bakhui da kejing job bakrau ka borba jong u. Don ki bakop ye ki kali ki wei pat ye ki kulai. Ngi te ngi kop ye ka kerteng utrai ublei jongi. Kin saken ran bat kin sekelan. Ngi te ngin sakhi bat ngin sayeng bet. Ko try to ai jing job yo siem to jubab yangi habangi khat.